ningkong ngi priang sophai phi baro shagni gi jing shakri jungi kum gi jiseng khna jong balang president pokse ngi priang sophai phi ki heb ki berit ya phi ki long kami ki long kpa ya phi ki samla hagni gi jing shakri ki jongi kum ta shwabing ni ya chkmat ngin pendam hagi jing dwai ba ke baro ngi le hagni ga por ngi shakri ni ga por kan da long hi da ka jing lam jong sim jong bleng to ngi pendam hagi jing dwai nyai ngui me ko pa bi et bo milong ublei badap de kejingi be kejing ai nyedon komni ko trai ban shakri me manai ngui me ko trai kanran memju e no engi ko trai mi ju e don hasanda jungi ko trai hakum kene ka por ko trai ji subiet habingi syam mi kejing e ko trai kanran medang kener lagi kti gi jom me ko trai ji smit ko trai kanran kene kejing shakri ke jungi to ai kan long kejing alam ju min sim jom me ko trai kanran syam mi pi we bentam yin pendep ko trai kan long hi kejing persat min sim ko ju jom me ko trai syam me ka por badang sa ting ji sipan amen ani ka por pat ngan khod I wan te nam nong rom me chimi ka benta ka jungi khaba police tang badwai but showing it pois ka benta ngi snok ti lang de ngi rwai lang ka jing rwai ka ba hnriu spa hnriu na ko jurai ba thumai but sun spa ngai pwe na ko jurai ka brem ngi long ki ken na baren kum ki klor ngi ten shan hap deng jing dum jong kam min krek ngi ai ten shan kum ki klor red hap deng man la ki por ngi ai ten shan jing suk jing men keleng krip kumba ki klur kan ba shat bian ki pen ngirungen nang yai ten shan kat sha bangi nang len ten shan kum ki klor red hap neng man la ki por ngi ai ten shan jing suk jing men keleng kum ki klor red hasun neng langi traine le kai barabor ngin yai ten shan jing snail ngin pai ten shan kum ki klor red hap neng man la ki por ngi ai ten shan jing suk jing men keleng Hosanna jam Hosanna ya utrangin ya ro ngilong mau kor dor kres jingmen kibril baro ten shan kum ki kloren hab neng man la ki por ngi ai ten shan jing suk jing men keleng Shong ban le ha ble ka jing dwai na kwam puli kat to kan ni na khtin ble ngan puli ne ki sam na nong ba ar spa ba shi spa ar pupra nong mani kong ba ar ktin bong kum ne suk uwei baro u ba shep tiang yu trai u ba ya ha kalinti jong u na ba min yo bam ya ka jing minot kti jong me men long suk bat kan long bha ya me ban puli ki hebrew long ba shpod khot ba ar puar tung ini wan hajan dakadonu basisha ha kajing smooth cam bah kajinget balas senre yakadonu jungi na kajing tiblem basnio
bat bala sat ya kamet jongi da ka bakhut to in le break chimbai habli bok pa jingi sisi na try nan hani ka step a try don kar ban ye try nan we a try nan ba try nan wanam i ro ingi a try nan abangi don halinti sinking a try nan henry kedum mami a try nan ta ai try nan ke ik ba puli a try nan ai try nan kalong ye try nan ka purong ko jom ye try nan ta ai try nan ke ik ba kani ke sing pang a try nan ka ye sapriang a try nan but a try nan hani ka step a try nan tukur khuru a try nan ingi we pu a try nan ba kini kin nong ye lam ro try nan but isin eri ingi we pu a try nan ku khu ki yang sam jung ki a try nan but tu blei undon kar ban ye try nan ba chom milo kai ma bor bom taru aman kublei shibon wan te nam nong rom ublei un pendon kam ye phi ha ka jing puli ki jong phi hangno phi don bari ka sap ko ublei upun kup ha phi ublei unang ker khu ye ka sam jo phi ru bor ko we ba unang pendon kam ye phi ha ka burom ka jong u mentapan ngin poino skoi ke benta kata kalau ngin shas korno ayu shakri jong ublei un kren ha pring jongi bat kumtang priang sob hai Mr. Sandrus ilong i chairman jo ka seng samla jongi bat nganget ublei un pendon kam ye i khri ka por ke ka ba i in share ya ka ktir ke jong ublei bat nganget kalau hi ka jingyalam ke jong ublei bat kumtang priang sob hai i hagani ka por but showing in skap but in shashkor na kting ka jong blay ngan karpar ik praise and worship team ba kan shimi ka benta ka jong i but nga nget but nga khot snob hai piru pinya snok ti lang bigyan rawai ben ro kerteng ka jong blay kan long shibenta bingin pen kre ka donut ka jong i showing in yo na ka ktin ka jong blay but kumta hadin jo ka tang karpar i Mr. Sandrus and shimi ka benta ka jong i khos no vai phi baro ha ka teng jong jisu hi bat akwa i phi ba pin sim yang ne ka por ban it shula utrai ban in ai ngu ya ka teng jong u namar ula ai spon ki jingir khu ha ka jing im ka jong ni kumba ka bible ka jing rai sam ka ba shi spa san pho kal nong ka ban reu ka ong a ba ki e ki ba pen hiar min sim ki nya ro utrai kumjuru ngi baro in roi sam ha ka ne ka por ngi nya ra lagi sur jing roi Shadow stage of neng ki angel ru kinyos ngo bat kin rai kin shat lang bat ngi
life for you. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you. I will love you. All of my days. All of my days. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore Him. I will bow down. I will sing to. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore Him. I will bow down before Him. You're my Prince of Peace. I will live my life for you. You're my Prince of Peace. I will live my life for you. You're my Prince of Peace. I will live my life for you. Ba Michael, ibulong chairman, jokan ni jaseng hani kapor. Badi pibaro, bayo sngo bad bayo ya kani jaseng ling ba kani online service. Ngai ke jingku blay pibaro agar tengu tribe unom penim jungi u Jesus Christ. Habayet hani kapor akwa ba pinya lilang bat nga banya spell lang na ka stiu Paul ka ba lenong ka ba pra ka khot ka ba life way. Ikhtin ki biong kumne lada ublay ulong na kabenta jungi way uta banyele bangi nakwa mapinya pule ka Bible ke jong pi pinya pule halayeng banya spelang ya kene kedekhot na khtin ublay ka bangila ban shem na ka gospel na ka city upol sigi nong rum lenong ka bapra bat kedekhot ka balai puwe lada ublay ulong na kabenta jungi Weuta ubanyele bani. Nakwa ipi baro pinya spellendet ya kani kadhot. Bat pinbu jingkan mau. Bat pendongkam. Bat ken mau ya kini dhot mana kasi kejim kejong pi. Hamperin nakwa bani tu khana ipi shapang kejia tu khana u David bat u Goliath. Orang itu bau Goliath udiway ulong tau beriu Padai u giant yang beriu uba jerong ba. Pada kini jia tu khana ngila ban Shem na ka Shiti baning kong Samuel kelenong ka bahat nyo bat kal dekat ka baning kong ter. Kini ka kelenong kaya tu syapang kumno u David u Yale bat u Goliath u tau giant u tau beriu berjerong ba. Pinaken kata ka jing jerong ngandap hapet yu ngahapet kum ni. Ken kata ka jing jerong ka jung udolong utau giant but ha ka Bible kong ba u Goliath u jerong kumba nriu pro sitra ka bomon ha ka jing ken ke jongi ke jing jerong ke jong u kan long palat kendai pun nga ditang san put siteng ken Goliath dang taminga so lai put panganda hapet syubo nga hap yeng bangan yale bu Goliath hak ta por ngan hapet hukum ni phat ke jing jerong jong u Goliath dilaya tu hagani ka kitab ba kinong Filistia Ilaya lum ya ki sipai jong ki bat ki Israel ki la long ready banyele tma ka Filistia ka don hauni ulum Israel ka don hauni ulum bat kita ka don ka valley na pedeng ka don ka madan sya ti syapo try bat ki la long ready
ban yele thma apreng ki Israel bat ki Filistia kat ba gidang ya pen kre ban yele thma iwei na kalyang jong ki Filistia la mi utau jayan la mi ugolayan brio bujrong bi ima ba bat ula berngem ula khat manu benut banwan ban Yeshua ban nga manu ali Yakob ban nga bat ngila ban Shem kani bujing Kob jong ugolayan akalenong akadokhat ka bakhandai wong lada ula yele ban nga bat penyap yang kumta ngin long syakri yapi ndre lada ngala mangayu bat penyap yu ti kumta mapi pinlong ki syakri jongi bat pen syakri yangi kumta ula kop udah sung ngala bit bangan penyap inu kat bawan napo Israel ukop lada pila ban penyap yang ngin long syakri jong pi ngin long ki servant ki jong pi bat lada ngajob manga pi ki Israel pinlong kita ki syakri jongi ta ki Israel marsinyo iu try minut nak kren porlok ni minut mah menyusuk itu nah ngamnut try hak ta kapor ki brio ki sipai jongi nong Israel jong sol hak ta kapor jong sim sol kitang iu Goliath ki latieng try ki la knyu try don bayam ru nyiptem isu try de ki ong ba man lakas ngi Goliath lakop sau pos ngi uyang bet na taka na lom badon ki spai jong i Filistia uyang umi la sau pos ngi man lakas ngi umi wat ukop bet khot chi khot mano banut bani sho bat nga mano banut bani le marwai bat nga khani ngila ban haga khot ka bakhat lai ban peni kata ka jingting jugi nong jongki nong sipa Israel kita habau sol bagi Israel baro kila ya sngo ya kita ki kenten jong kila ya khawet bat kila shapting shikat ye kan ha bible kila tho ba kita ki sipa Israel kila shapting kila khnyo amlong dan breshu bat dan menu benut banit chakmat bentur de ha kata kapor adon Jesse udai ukpa jong David bat Jesse udan salaingut ki khon ki badan lang bat usol ha kata katma Jesse ula khot David wan hang ni khon wan ti lang brot shwa wan hang ni kwa ba men pet ki men ki jong me ra bat kini ki jing bam ai ki men ki jong me bat pet ki long kumno ada ki klan ki shad ki long kumno bat nangta sawan panyatho biang yang ngau pa David ulang kena bekongu bat wang topa ngan let chata sha madan thama te ni tebis pang David ha ka tin jong blai ha ka lenong ka bakhan riu kiong ba ha ka khot ka lenong ka bakhan riu ka khot ka bakhat phra kiong ki thu khana pang tau David kiong banang ba bantem udai musician bat ubah klan bor ba larau dang dei tang ukanaru ulalong ukana ubah klan bor ba bat udai nong yele thma bat ubah start ba ublei ulai ke jing start of David bat ubalong ubah habrio komod ubalong handsome bat ba sultanadu kalong ba utrai ru udan ringkat bat komod utrai udan ringkat bat David te David ula kongo yukpa to ngalet la shai dang step but kumtahi David ula ke dang step but ula lit bo kinong lang kilang prat ki jong ha we ubrio ban ula ong yu pet ba ya kini kilang prat ki jong ha manga ngalet madan tma ngali pet ki men ngali ra kini jing bam namta ki himmen
ijonga anda ula apa ya kata jaka kalau udang yang kenduk ki himen ki jong u lami Goliath wa mano bakop yang lasdang biang ban kop si kop mano si mano menurut bani syok ban nga hinong Israel marsin i kum tai u hilating sikadeye bani i kum ta yu Goliath te u David ulapen wei toi brio bu syukop sikop try David la domin kumno tai ti brio kop sikop yang kop sikop ginong Israel man nakasgi te wang hikimen ai ngan lej manga ngan isyo ngan ismak ngai toi himen ngimsha mempat long ban yele bu toi mem iu toi ulong giant mem iu toi bojorong kata-kata ngimsha David fitip kumno ujubab yaki ni ha ka dokhat ka balai punyo wang te de u David ula angru utrai ubala pen yanga na kakti using bat na kakti dengem utaken un pen yanga na kakti une u Filistia khat try ubala pen yanga wang David na kakti sing bat na dengem utrai un pen yanga na kakti u Goliath tahmen yang toh tus sol jung inong Israel laloj ya katuka gad ka shil ka jung uparo katuka arma budeng apor kini spai pm chwa kin dalil atma ki phang katuka shil ki phang ka helmet ki phang kini bedeng akti phang bapun hapok kejat lai pendeng ho David try bidang red dang kena lapong marsen phang kata klemila ya chu wangam tre ngam la yat ngapong kani ula loj baro wang ngan lej kumbangan kumbangalawan ai ngan lej te ula lej kat bau dang lej sata semadan ban lej ya yesho bad Goliath kan ma nem katu jirai san teliki mau utam narutwa ukawang tang uwei ula shim kita kisan teliki mau bat ulabu hapo pla ke jong u try i Goliath ilar ki ha ko Israel me pha di knarit ban yesho nga me meleran la kren kop Goliath la kren kop bet kumno mela ban pha di knarit ban yesho ban nga au la kren ben Goliath la tho aktin blai David ulai i wang yuta wang yu Goliath ban hakal dokhat ka basau pesan wang kumno mewan hanga da ka white lam ban do sum bat kasti ngati ngawan shame ha ka kerteng utrai kipan ublai kipat yapom ki Israel ken ya ubame me keren ben i Goliath ukren ben ginong Israel ukren ben yu blai but David wang ngangawan ha ka kerteng utrai but nang ta mas ndap keren nungta David mare syahmat Goliath ka budang tur kum tu David ula mare kat baudang mare usai wei mau nak pelaju tep pagajeri ju kawang sepak kawang ti mau layak ni David ha selang jong Goliath dek Goliath try mars ndai ta kublau ada bat kelon biang dek hamadan pi ko mangipuli mene ka tu dokhat ka ba ong naka kita naka sitiu Paul sinong Rom ada ublay udan ringkat bangi mano bala panile persya ini ublay udan ringkat bat David akata kapor uklem syapting wat lata ta Goliath ula jerong kampalat yu uklan kampalat yu
but ublay uklem ino uladon rengkat but David but kumbala tho ada ublay ulong nak benta jungi uei uta bala banyele but ni setelah ni akhtian ublay kalau ke baim kaya ke bala tho ni kalau ke jing shisha but hadu menta ublay jungi ju ino yangi udon rengkat but ni lada ngilong ngi khot sobai u lada ngi duai u lada ngilong ki kena ki batip sngi balada ngilong ki kena ki ba it u ken mau u soitan lene kinui no ki giant ki bre ki basni kinum la ban len don bor yangi tada pi don kum kita ki giant ki ba penuet ya ke jingim ke jong pi duai pat pan ke bor no play kum ba u David ulayo ke bor no play ban job ya u Goliath piru pila ban job ya kita ki giants ki ba pi man la kasngi ya kita ki jing snio ma pi shem man la kasngi ke jong pi pila ban job nang ni shahmat pin saya shahmat haki school ne hashnong pin sa he pin sa san pin sa lit class pin sa lit puli kan mau ban IT ala dia man ka singi ke GM ke jong pi ba ublay on dan rengkat bat pi ba ublay unum ino pi bat kham tam pin shania ba lada ublay ulong na ka benta ke jong pi uei dan unuru ubala banyele bat pi ublay nam ta kaburam ke jong u amen nganget kalong ke jingker khu pi boro pi we bat kumju yang ngaru hi habangi shashkor ayub ublay Ukraine ni ke step bat to ublay unang penon kami pi sanru unang aibor pi bat unang kerkhu ki yeng ke sab ke jong pi bat hang no pi don tolong ma pi tau shakri jong ublay uban tingshan bat ban ra ke dor jong kenra ha ke jingim ke jong pi bat nganget bat to ublay unang penon kam nang ni shakhmat ru kumju bat mentang la poi pat bangin penwai no ji shakri ke jongi ni shim matalang ya rwai ke jing rwai ba naka chorus ke ba arpho bat hadian jong ni ji rwai kerpat i nong kren jongi hi Mr. Sandu sim in sapala ingi da ke jing kerhu penwai min hinnen min ta bam ju kunji sulong kumju barokalaji sute emya roya ublay ya roya ublay ya roya ublay barokalaji sute em ya roya ublay Hakabawai no kajing shakri jongi hani kapor try ngi kerpat soba palagi de jingirku ki babhatam ki jome matu ai kajing ai Jesus Christ bo try kajing ba jom blai pa lamba kajing salok jong mensi makut kini gilai ki jingirku kin chong kan sa bat ngi kum kajasing kana kin chong men sa bat kabalang ke jome kin chong kan sa kari ke be ki jongi bat ki riunget keleng satlak kabarthai nadu manta ba shudi ki bam chukut ru amen